Bapinyo ia ki kubor roman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Badu pi kamu aktor bapau jangka jalan Meghalaya atau pi dan jitim na em yang kenika Meghalaya International Film Festival kaban salong haka khatsau hadu khatratrik jong panai balai kuble shibon ya ka jingwan interview jong pianga hoi ngai os ngeu chpang ne ka Fast Meghalaya International Film Festival ba kiong kan salong ka khatsau hadu khatratrik ma ta naglieng jong nga long kumu artis aktor no po ka kari jongi po Meghalaya tengah ngeu komen ngalong excited hadu kata-kata ban yo lech kata ka film festival mo namar ba ngimjo don po Meghalaya ta namar ba ngayo iro akineki jingtho bagi ong kinsawan gineki celebrities neki nongsna film ba per na borok ka parthai hagawero ngai ilong ba ka sarkar ke ya don lang hang ne kumbai iyo chief guest ro deo chief minister Conrad K Sangma ta ngarong ngaliang namar gadai ka wei ba kan ka kabuk share yang ginong sna film ginong ak film po ka Meghalaya ba yo ban ya interact ban ya don lang ban ya keren bat ki wei bat ginong sna film ban yo kita ki workshop ba per ta bahak jo ka por ba khamtam singi gini ki tourism gilong ba ki ba biang ba adu kata boleh wala ai kerbang yangi kita ka spa ba jongi po Meghalaya tengah kerpat ru gini ginong sna film kene gede kabuk share ban ya snok tilang bat ki wero namar ba ha kam film hi kalong thik kom ka sport ni de ban ya snok tilang bat ki we kampan he shu ya ka kharkhana sna film te ka ka jingmut jang kenika festival ka jingmut jang kenika festival kene te ngamla ban patai ba namar ba ki organizer kong presiden bala ban man patai ya kata te nagaling jonga ka jing tip kat kum ka jing tip jonga ka de ka kejing ban penkiu de banta ginong sna film hopo ka jela jongi kum juru ban penkiu ban pen i kini ki tourism spot kini ki jing jingo kai jongi hopo ka Meghalaya hagar kat bat ka film industry kejing mut kene ke ban ko international film festival kemud ban sna tilang bat ki we ginong sna film banabar India kum juru ba po India bat ki artist kene gede ka ngi khmi lenti kan sabiang bahaga ne namar ba kumanga ong mene kejing ya trailang hakum gine ki industry kedon kam hayangi khamtam ban haka jimut perkhat jongiru ka mindset jongiru kan kela kan change hakata ban penhe ya kata jimut perkhat jongi ban sna kita ki film jongi khamtam kini technical ne ki acting khamtam singi da yisu acting ba longga natural acting kam de da ba poi kita ki acting school try lengba jong ini ke film international ki ban ai nuksa yangi khamtam ko mi gini ki khon samla jangi ki ban bedon jumut sisai gini kam ak film ban ak film ta kin sapata gin yo jumut ban yo ban lej ta acting school kin sapoi ban ak ha ki film ki bahe ha ki we pat ki kum ko Bollywood Telugu ne ki Hollywood ta ngimla ban ong ye kata ngim dei ban estimate yela de Henry ba kapor kan sawan yangi ban kaparthai kan ithu yangi habaro ka wei kene ka kat kum ka jing sngew jonga kene ka dei ka ba don kam ba ka jing ya trailang narmar ba larangi ya trailang ban ya tali ni ya kiulang tanga jing sngew jonga galong kum ne nga karpat ya phi baro ki ba interest ban sna film ban ak film lane ki bim don interest ru ki don kam hi ban wan shakaneka Fast Meghalaya International Film Festival namar ki e gibim pat yo i ngim pat tip ngin sio i ngin setip hakata ka film festival tengah kerpat jor yapi ya baro snobha ban yawan shakaneka Fast Meghalaya International Film Festival kanang namar ngin sayo jingmentoy shibon pin sayo jingmentoy shibon hakaneka film festival tang katahi ngakerpat pi yawan kanang kuble shibon shejarungo. Thank you.